ka Jingkynnoh kabla penpau perthailing ba ka Jingtho na ka bang statement kabla Kynnoh bandan ka Jingsha le Thok ki pajba ki klur tingka hoba rojen khlaj baduba priden sing thaba kadai ka badan menta ka kti ki Pulit pat ka badang ya ka jing Tohkit kani ka Jingkynnoh Shah Thok kini ki brio kite ki Arngut ki Rangbah kadai Halor ka bha kini ki brio ki Shim na ka Pisa ka badai ka Jingyo bha yo mentoi bai khando lingba ka Jingwan ka project surok Shillong Western bypass Patumtang bagi Shah Thok hendai ke ijahar kabla ujor haga pratrek kala lingkot arjar pesan la pentep om dei tang bale Thok hendai ke donru ke Jingkynnoh bagi Shah berngem ki brio ki papan ba tang ha ke ijahar bagi ni ki brio pajba kila pensau hendai kila mi khmat ban kren na katayo baladap haga jingwat mia Halor kan ye nakatanat Pulit layo jingtep bagi Pulit kila register kom ko special report case kata hadu lightly ki case bat ban penhap ki kendon IPC repair ki IPC ki bela penhap ki kentup ki IPC kendon sauspa anriu ki IPC kendon sauspa arpo ki IPC kendon sanspa anriu ber ki IPC kendon laipsau ki IPC kendon sauspa anriu ki dei bag jingpen stam ya jingpen kenya ga jingshania bala batai ba hapok IPC section sauspa san ki be dei bag jingpen kenya ga jingshania de ki brio kentup ya ki nong tre sarkar ki nong tre bank ki nong khai lani ki agent ki bela shania ki mar ki mata de ki jingdon GM namar ki benta jongki ndai ki pedan kam bakla da kabale klamakor ka IPC kendon sauspa arpho kade ga jingle Thok bar ga jingpen bor klamakor panaiti ki mar ki mata uno ubale Thok bat dakata upulong klamakor yu brio ubala Shah Thok panaiti ye kanu ka mar cha uno brio lani banchna penkala ne penjat ye jingpen scam barok kawe ni kanu ka benta jong ka jingpen scam ka bakordor ni kanu ka bla soi ne latap bat ka bla ban penkala se jingpen scam ka bakordor Pat en penshitam taga beset patok ya kan nu jing batai na ka benta kapor ka bala ban penjalan adu rius nem bat unsha dan kunaru ka IPC kendon sanspa riu ka jing penshitam na ka benta ka jing penting pensmiet uno bale ka kam penting pensmiet penshitam taga jing sha set patok jong kan nu ka jing batai na ka benta kapor ka bala ban penjalan adu arsnem lani de ka kuna lani de baro ar lada ka jing berngem ka long ban penyap ne penmen saujur bat kiwe bat lada ka jing berngem ka long ru ban penjat ikanu kamar daga ding lani ban pelong ik kamrunar ka bala ban penstam daga jingyap ne set patok chi jingem lani daga jingsha set patok ka por ka bala ban penjalan hadu hundrius nem lani ban pengat ya ka jingbom hok ya ka kenthai penstam daga jingsha set patok akanu ka jingbatai ha ka por ka bala ban penjalan hadu expose nem hundrius nem lani daga kuna lani da baro ar ka IPC kendon laipsau ka batai Halor ki kam bala le ki katu ka ningut ki brio hakwa penroy ka jingtmu bayadai habai ka kamruna la le ki katu ka ningot ki brio habatin pej bahagi ki shop ka shop plus f ka plus f hakabam bangi bam duna ki eki batai ka met namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang ka dot pej ya ka shop plus f ha ka jingsom Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoi ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam don ka sharp plus f menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya